Laispa Sapu'ah. Laispa Sapu'ah. Hakakatanguk pa badukun badamansem bakut. Amen. Kajing e jong trai jong yu Jesus Christ bad kajing e jong ublay lembat kajing selok jong mansem bakut kenan rengkat bad pi baro. Ringkat bad piru. Ni penbab no trai nak banta kilat kilat nak banta kitam kidonai jongi ha kana ke step habang iwan banterwa ya kana ke mas ke bakut. Pajok tera ada kejing snoret kejungi, ni penbab nu nak benta kejing duna kejungi. Ngapla, hau belai badan bor baro, badapi kohan men kopara, bang lepop shibun da kejing perkat, da kiktin, da kikam, da kejing leklet, da kejing lepalat jonga, da kejing lepalat jonga, da kejing lepalat bakrawe jonga, namar kata karpad ekamaria bukoj, kabaisa kate soti. Yang ki angel bad kirukut, badapi kohan men kopara, banduai nak banta junga, lau try ublay jungi. Ublay badan bor baro unis na yangi, madalama piki pop jungi, unyalam yangi sya kajung embom jukut. Amen. Try to isene, try to
hakane kamas bekhoj ngidwai kerpang na kebenca I marthang pada na peneng kejing pang kejing stom aba blai trakan rat un ai kejing kwat kejing khia kabapura hak na kejing pang kejing ngidwai ro na kebenca ki bon ki runiam ada kesngi ken ya kejing smai benengkong jungki berkum juruk dan gestar ki brother ban ya kejing smai bakhadu ha kene kesngi kejing lejngo jong kamar testi ha ka Elizabeth bakhoj hidu wahana kebenta jong ki runiam baro ai boblai trakan rat un kurku kurdo eki undon rengkat berki ha kalenti ya jungki ban pen krek ban syakri yau blai Koblai badan bor baro ba im jinom kat ba kamara thai soti kadang pun yo khon jong me hakpo jongka me prasad mensim ya ka bakan lejngo ya ka Elizabeth to ai ngi kerpat bangin syashkor yo mensim ubapa siau hangi ba kumta ngin ya sok lang batka ban penpena ya ka jingkrau jong me ha ki por baro dau trai jong yu Jesu Christ khon jong me ubay mat basan sya rengkat bat me ha ka jing long ka we jong men sim ba khoj ublay jinom la jinom amen Kajing pula na kastiu Paulus bakuj ki Kristan harum. Ko para ai bagajing e kan long ka basngur mensim. To isi ka basneu to bats khame ka babha. To ye mar kaliang da kajing e si para. To ya pentam yuai pat ha kajing ya buram. Walet thaj ya kajing sirham. To pernai do mensim to syakri ya utrai. To kemen kajing kermen jong pi tu yaisha hakajing jenjar tu yaine hakajing duai tu arab lem hakajing don kam jong kirukuj tu long ki bakloi ban khot basa ya kiwei tu kurkui to ki bale benya pi tu kurku berwat tim ki tu ya kemen lem bat ki baya kemen tu yayam lang lem bat ki baya yam tu im kajing ade jing mut parama pi wadle meng henrei to penyadai bat kibaret kibaria kakten jong utrai So yau blai Nombar driu spa laipo Driu spa laipo
utrai dan ringkat bat pi ka jing pule na gospel bakhoit kat kum u Lukas kaburam hame kutrai hakito kisngi kamaria kalayang bat kalaj bak sharilum sha kashnong hajuda bat kalarung hakaying usekaria bat kalai kublai ya ka Elizabeth haba ka Elizabeth kalayos ngeu ya ka jingkublai kamaria ikinlung ha ka kpo jongka ila kenji bat ka Elizabeth kaladap daumen simbakoj bat kalaperta da kasur ka bejam la kerku ya pi napdeng ki kentei bala kerku yau so jong ka kpo jong pi hato ngadei ka ei bakat ka kemi utrai kandawan jongo yanga naba hakmi haba kasur ka jingkublai jongpi kasawa hakishkor jonga ikenlung hakakpo jonga ilakenji da ka jingkemen batsuk kata kabalangit ba ensa penurlong ya kata kabalakren hau hakat na utrai te kamaria kalaong kadanut jonga kayiro pendan buram ya utrai bat kamansim jonga kasat kemen hau blai unong penem jonga naba ula nyeu buram ya ka jinglong red kasakri jongu naba hakmi nado menta baro kipateng benreu kin sakhot yanga kabala kerku namar uta upadan bor ulale ki e ki bakrau hanga ba kabakhot ka kerteng jongu bat ka jingis nei jungu kalong ha kito ki bating buram yau pateng la pateng ulapen i ya ka borba da ka ksangti jungu ulapen dumboj ya ki ba sarong ha ga jing perkhat bari ki danod jongki ulapen hiar ya ki bakrau bor na ka khat jongki bat ulakentiu ya ki barit baria ulapen kedang ya ki batengan da ki e ki babha bad ya ki baruspa ulapano thali ulayarab yoshakri jungu u Israel udaken mau ya ke jing isnei kumta ulakren hakikpa temen jongi haw Abraham bad hakikon kiksiu jongu junam ka gospel utrai ke jingero yeme ko Chris Kohan men kopara ha u Jesus Christ menta kesngi ngilapoi ha kesngi kebakhadu jong ubenai jemang ubenai uba ngiduai kerpang ha kamarat hisoti ubenai jong rosary ha kene kesngi kebakut jong ne benai kabalang karakhe ya kasngi buram jong ka jingle jingo jong ka Maria tesoti ya ka Elizabeth hakane kasngi ko hanmen ko aparato ken khendiat ngin pusan sepang kane kasngi kraw kasngi jong ka jingle jingo jong ka Maria ha ka Elizabeth ka gospel pamata kasngi ka itu yang abade phi ba ka ong ba ka Maria ka kre bat ka le bran Shajuda ban lejngo lane ban layarap ya ka Elizabeth kaneka kentien bran kabayatu yang abade pi kat hakaju krop kapor ka khot yang ai pi ken ban puson balai ka Maria ka kre kloi bat ka mare bran ban lej sha ka Elizabeth ban lejngo ayaka ban lej pe yaka kidon kidau kiba ka Maria kalej bran kadau ke benengkong yolese ba ka Maria kalej bran ban lejngo ya ka Elizabeth kadei namar ba ka Maria ka kwa ban lej ai ka khubor ba ba kalayo nautrai hadin ba angel Gabriel wan ban bena lanai ban ai yak ka khubor ba ha ka Maria kamla ban set halade marwei kat kane ka khubor ka ba kraw ka ba beleul ai ka jingjit ka jungu yaka balong ka kemi jung blai den mata kadau kamare bran
ban lai ai ka khubor ka ban kong ha ka Elizabeth ka ban kong ka dei ka dau ba maka ka kwa ban lai ai ka ne ka khubor ba bha ka bau blei la jit ka ban long ka kmi jong ublei ka mar ka dei ka khubor ka ba bha ka ba kwa ka Maria ka kwa ban lai ai ha ka Elizabeth ka dei ba ublei manta ula pha ya lau jong ukun sha ka perthei ban panlaj im yangi ban panlaj im ya ka perthei kane ka dei ka dau ka ba ar ka ba ka Maria ka kwa ban lai ai ha ka Elizabeth ka dau ka balai ka ba ngila ban yo i ba ka dei ka ne ka bau blei u it ya ka perthei hadu kata kata bat ula pha ya lau kun ba marwe kane ka dei ka lain ka bangi pule na ka gospel jong u Yohanes kalanong ka balai de khod bekat ka lain ka bekat han reu ban penpura ya kane ublei ulapha ya lau jong ukun bamarwe kine ki dei takilai tali ki dau ki ba ngi dei ban poson halaka jong ka jing im baneng kong ka Maria ka lej bran sha ka Elizabeth ban ai ka khubor ka babha ba ka Maria kala sajid balong ka kmi jong ublei ba ar namar ba ublei u ije ya ka perthei hadu kata ko hanmen ko para manga mapiru ublei ula jit yangi balong ki breu jing hoj om dei balong ki kmi jong ublei hanrei yangi la sha jit ublei dalade ula jit yanga bade pi bangin long kita ki khon ki jing bangin long kita ki breu ki jing dei na mata ka dau ba mangiru ken ha ka jing em ka jingi ngi dei ban lej sha ki wei pat ki para breu jingi ban lej sha ki breu ki bangi tho ban lej sha ki breu ki bangi mi tho bangin lej sha ki breu ki ba mangi ngi asong rangkat hapo ka ing ka sam ka jingi ha ka im lang ka sa lang ka jingi ban ai ka ne ka khubor ka babha yanga la jid doblei balong ukun jungu yanga la jid doblei balong usakri jungu yanga da jid doblei ban sam ya ka khubor babha ka ba ublei uej kumjuro habau blei la jid yanga badapi balong ki breu jungu habau blei la jid yanga badapi balong ki khon ki jungu habau blei la jid yanga bad yapi balong ki sakri ki jungu deina ka benta bau kwa ban pan pau ya ka jing ej ka jungu ya ka perthei barok away den mata ka dau ka jing em ka junga ka jung pi ka dei ban long kata ka dak jong ka jing ej ha ki wei pat hato mga manwapi ngelapan pau na em yakana ka jing ej ka jung blei ha ki wei kumba ka Maria kalapan pau ya ka jing ej ka jung blei lengba ka jing le jngo jung ka lengba ka jing sakri ka jung ka lengba ka jing don rangkat ka jung ka lengba ka jing yarap lem ka jung ka ya ka Elizabeth ka bala don ha pedeng ka jing pun khon ka Maria ka le ban sakri ya ka pen pau ya kana ka jing ej ka jung blei hato mga ban mapi ngi kloi na em ngi le na em ban pen pau ya kana ka jing ej ka jung blei ha ki wei pat ladang ngimpat le ladang ngimpat la ban pen pau ya kana ka jing ej ka jung blei ha ki wei pat ko han men ko para kanai ka dei ka sngi ka badeng kong ka bangi dei ban sedang ho yo le se pilale kato ka ne yo le se pila persang da ka bor ka jung pi da ka jing nang ka jing start ka jung pi han rei ha kana ka sngi ka bangi pen ngi buram ya kana ka jing le jingo jong ka Maria ba ka Maria ka pen pau ya ka ka jing sakri ka jung ka yau blei lengba ka jing pun ka jing kha jung ka yau khun blei lengba ka jing sakri jung ka lengba ka jing kristan lengba ka jing yarap jung ka ya ka Elizabeth ngiru ngede pen pau ka ha kana ka sngi nadu kana ka sngi ngede pen pau ya kana ka jing kloi jingi ban sakri yo blei ka jing kloi jingi ban pen he pen san ban pen roi ya kana ka jing blei da ka ba ngi sakri ya ka we da ka ba ngi kristan lem ya ka we da ka ba ngi yarap lem ya ki we kat ka bor kat kan jing nang ka jing start ka junga ka jung pi kumjuro habangi puli bat habangi ngap ya kanai ka jing ruai jong ka Maria ka bangi ong ka magnificat kanai ka jing ruai jong ka Maria ka khot ka were ngai pi ban pusan ngakwa ban sim tang ka we ka poin lane ka mat pusan na kanai ka jing ruai penon buram jong ka Maria yau blei ngej batsania ya ka bau blei ula kular hapi ngej batsania ya ka e ka ba ublei ula kular ya pi
Hato mangama pi ngidon em kena ke jingej. Hato ngidon em ke jing shania ya ka ke bau blei ula ai hanga bada pi. Kumang ong mene u blei ula jit ya pi balong ki khun ki jungu. U blei ula jit ya pi balong ki shakri jungu. U blei ula khod ya pi ban lech sesala ke perthei shabaro keleng ke perthei ban penmena ya ke khubor ke jungu. Pingej ne em pisanian em ya kena ke khubor ke bau blei ula ai ya pi. Ublay yul ai pi ke ying kasem, ublay yul ai pi ke jing em, kanai ke jing ai ke jung blay, kanai ke jing kular ke jung blay pi, hato pidan em kanai ke jing ngej ke jing shania hau, habangidan ke jing ngej, habangidan ke jing shania, ko hanmen ko para ublay upendep hok ya ke bakul ula kular, kumbau pendep hok ya ke kular ke baul ai hau Abraham, kumbau ai hau Ishak, hau Jacob, ula penurlong ula pendep. Da ke ba ujit ya kamaria balong ke kemi jung blai da ke ba upha ya lau kun syakane ke perthei lang ba jong kamaria klempep haba nginget haba ngidan gane ke jing shania ublai un sependap ya ke ba ula kular hanga badapi den mata kedau hagane ke sngi ko hanmen ko para token ngin kerpat token ngin IT yala de hau blai kum kamaria ngidan ke jing sngoret kum kamaria ngin peniang ya kamon ko jung blai ha ke jing em ke jungi habangi pediang ya kamon ke jung belai ha ke jung em habangi dan ke jingej ke jing shania ha belai klempep ngila ban lej shaki wei pat ban ai ke khubor ke babha ke bau belai la le ke bau belai la jit ke bau belai la pha yang a bade phi ban klempep ngila ban pen roi ban pen he ban pen san ban samlem ke ne ke jingej ke bau belai ula ai hangi ha ke jung em jungi paman la ke sngi token ko hanmen ko para hakane kesngi ngini duai ngin kerpat bau trai nong ai boringi ban le kum kamaria ban mare bran shakiwei ban shakri ban samlem ya kata ka jing ej ka jung u en yoro ya Jesus Christ Amen. Trong nhìn yang nhìn pla la ka jong ka jingej nga ngej Au blei wa den bor baro nong tau ka nem ka kendo ba Jesus Christ nong ma wai jungu utrai jungi ya la pon na sim khoi ya la kha na maria te sapi ya ba sa le ko Pontius Pilatus na son of Naiu le ya pa de tebu le ya se ki ya ha ka singi ba la mi pa na ki ya Lagi neng song kamon blai pa den bor baro nang ka wan ban sa ke him mat ke yap nga ngai dau man sem bkhoi ha ka balang ka thalek bkhoi ha ka jing slok ke khoi ha ka jing ma pi pop ha ka jing mi pat ka do but ha ka jing em rom good Amen. Lai spa nyo punriu. Lai spa nyo punriu.
kedua ko para baga jeng kenya jenga bat jeng pi kan long ba pedang hon akmat oblei pa badan bor baro to try pedang jiknya nekti jong pi nam ta ka jingro ka buram ka teng ka jugu ka jing mentoy ngi pada balang ko jungu ba ka wei to ai baga jeng trua jungi ya kan ke jeng kenya ba pen em kan long ba pedang hon hakmat ka buram jung me ko try kumba melamon ban pedang hon ya ke jeng ich ban IT lut jong ka kmi ba khoi tam jong khon balakha marwei jong me wei bat basansar junam la junam amen utrai dan rengkat bat pi rengka ba phiru to kan tu yala ki danut ngi kentiu isau ong try nang utrai blai jongi ka song ho bat ka dei da sha ka long ba song hok bat ka badei ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jikut ban yaro ban kurku bat pandan buram ya ka kerteng jong me ha kane ka sngi kraw jong kamaria thi soti jong ka kmi bal kamaria bala kurku ka the soti junam kaba da ka jingka serngeu jong men sem ba khoj kalapon yo khon bala kha marwei jong me bat klem da bu no ya ka jing ya ka buram jong ka jinglong soti kala kha na ka banta ka prathei ya ka jing shai bom jukut utrai jungi u Jesu Christ lengba jung u ki angel ki ro e ka buram jong me ki hima ki dem mani bat ki bor ki khnu akhmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim bala kerku ki yamane rengkat da ka jing kemen ngi kerpat ai ba ki sol jong iru kinya so bat ka jongki kat bangi penbena da ka jing ro ba sneu red Dasisha malong khoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro namar kata ngi kerpa de me to pan khoj pan kentang ya kine ki jing trua jungi da ka bapha yaman sim jong me kum kam jer halo jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladino yu badala kamon snobha ula priang ye ka jing sha sutom ula shim yokpu bad ka bai ngu yame ula kediai u bad lai hala kisunran u ong to shim bad to bam na kane pibaro damar kane kalong kamet jonga ya ka ba NIT na ka banta jong pi Hakajukorkom endalala bam ula shim yakukuri badak baingu biang yemi ulai halaki sunran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jongga jutang bathamai batbom jukut ya kaba enpenme na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajungma pikipop tole yakane ban kan mau yanga kajung maya jong kajung ngai
Tasin bagi wahyu bagi dia kare kakuri Ipen belaka jing yap jong mekota Kata Namar kata ngi bapan menta ya kajing ya par kajing mi pa jung u ngi trwa hame ko tra yuk po jong kajing em bat ya kuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yangi babet ban yang hakmat jong me bat ban sakri ya me da kebas ngeuret ngi karpat ya me bangi ki bayo benta hakamet bat kasna mukres ngi long ki ba lapanitali ka we daumen sem bakhoj Tokan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasatla ka prathei ba topan janaya ka ha ga jing e rangkat ba Francis ukpa ba ko jungi ul bad marwen u bishop jungi ka kan hun ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau lem ruya ki hanman ki para sun rang bad kan thei ki bal yathia da ka bakarman ya ka jing me pat bad ya baro ki bal khladno ha ga jingi snei jong me to pdiang ye ki sha ga jing sai ka khmat jong me Toi snai yang ibaro ngi karpat yame barengkat bad kamariat hesoti bakhoj kakmi jong oblei ujisa bakhoj ukuram jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj ki belapan senga bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ga jing embom jukut bad pengini ro bad pandan borom yame dau kun jong me uji sukres Dau lembadu badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ga jing long ka we jong men sim bakhoj baro ka borom bad ga jing ro junam la junam Amen. Kumbelah hukum yang ngi dau nong pen em bad kumbelah hikai ngi da kitin blei ngi nod ban ong kok pa jingi ba beneng long ka bakhoj kerteng jong me kan wan gi ma jong me ka long ka mon jong me ha ka khandau kumba neng toi ngi menta jing bam jingi ka ba la ka si wa ta ma bingi kren kang jingi kumba ngi ru ma ki beles ne ngi wan wa de lam ngi sha ka jun pan shoi an re ta pan la jingi na ka ba sneu to pan la jingi ngi karpat ko try na ka jing sneu ba ro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jingi khnang ba da ka jing rap ka jing snei jome ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing jen jar baro kat ba ngi dengap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pa jung nong panem jungi uji sukres Namar ka jong me ka long kai ma ka jong me ka bor ba ka puram junam la junam Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai phi ka jing suk jungang aya phi wat pe ye ki pop jungi hanre ye jing ai jong ka balang jong me bada ka jing sbon jong me ta ya ka ye jing suk bad ka jing atli ka wei kat kum ka mon jong me mami ubi mat basan shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat phi Rengka bathir. o ngene trwa ye ka da ka jing suk wei highway pat Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
hak mi kun long broad jong blay hak mi bukin no ekipop jong keperthei suk yang ngi gibalashakot sha kan ke jing khawai jong ukun long broad man rong apo kayeng ke junga han rei chu ong tang de tin kemen sem junga kan sakhia hi dan kesulam first country that kan am ni sha ke jing embom chukut amen
Dong ini aduai. Tu kabalang jong me kan penbena ya ke jeng krau jong me koblei na ba melale ki e ba krau na ke banta ki rungi jong me ba kumba uyonis ulakanji da ke jeng kemen haba uyos ngeu ya ke jeng don lang bari jong okres kumta to ai ba kabalang jong me ru kan kemen banyo i ha kane ka sakramen uju okres ubem junam Bayam berbasencar junam la junam. Amen. Utrai dan rengkat bat pi. Rengka bat pi. Belai badan bor baro unkur kuya pi. Ukpa badokun pada mensem bakut. Amen. Tolisuk ij bat syukuri utrai dan kajeng embab ha jong pi. Isang uyang mulai. Arspa nyofusan. Kaburam hokpa bakur mensem bakut. Kumbaralah haba menikong kumci betar baraboy junam la junam amen. Eniro yotra Jesus Christ. Junam la junam amen.